jaga banten kre ya pribat yanga hang ningi mat si pun ki jing paman lakasgi ban ya den ti jing shisha kalong ba samla shano jing em ni ben sho ken mau ba u play u don ban ai ka bai no kat kum ki jing le jong ni un sa bi shar shi sin kasi kelaba mut kloi chua jing jot kan lap yangi pai no men ta ko kon sam la ka por ka dang biang kat ba u jisu u dang khot đắc lý ca chính khang nghiền nòng bên nốt chỗ khi chính sông hà bờ thế ba ca ai nghiền long kia xa khi ba pa nghiền nhai playa utro cô khôn sam la shano jing mau ba u play u don ban ai ka bai no kat kum ki jing le jong i un sa bi shar shi sin kasi kelaba mut kloi chua jing jot kan lap yangi hakap to ai ngin long di Brazil spa u play ning ba ka jing shayap jom me go try jisu ngin nget ba mila la lut yang cô khôn sam la shano jing em nghiền bên shon ken mau ba u play u don ban ai ka bai no kat kum ki jing le jong ni un sa bi shar chi sin kasni kelaba mut kloi shwa jing jot kan lap yangi shwa jing jot kan lap yangi Sasisian pat hakani kabiet nakaliang jong Good News TV.
Iwan ra igi jing kublei pi baro ki ba pet igi ni ke program hagani ke miet. Haga kerteng ke jong utrai bat unong penim ujongi u Jesu Christ. Satang kendiat por nang ni. Ngin sarung syakatayo ke bakerpang jong ke jing sengentei. Haupot usam jong ke KGP Assembly. Ka baro ngitip ke Women's Week bat ke Women's Sunday. Tukum ta hagani ke por na kaliang jonga ba ke Good News TV. Ngi ai kublei Women's Week, Women's Sunday. Ya baro ki jingya sengkentei ki badon hakani ke rilum kasi ba jantia ba iye jongi. Ka kitab jing penpau ke lenong ke balai ke dekot ke ba nyau hadu ke ba khat lai. Kalong ke benta ke bangan kwa ban bu kum ke jingya selok hakani ke miet ke ba menta. Ka kubor syaka balang Philadelphia. Bat kenang bakan nombat ia ke por. Ngan keren ya baro kini ki dekot ki badon hakani ka lenong bat bangakwa yangi ki para banget ki bapet yangi ka program bangin nang ya pulihi ya ki dekhot na ka ketin ka jong ublei knang banombat ya ka por sya bangin ya poi sya ka ketin ka jong ublei tungin ya pendem hagi jing duai ya ka ketin ka jong me ko try sa si sin pat hakani ka miet ai gin yo sngo bade ka bor ka jong ka hapdeng jongi kren atrai ni kloi ban syashkor namar melong ublei ujongi haka kerteng ujis sungi duai amen ka kubor syaka balang Philadelphia kasnong Philadelphia kadai ka wei ni ki nong ba ki bapau nam ha haka por jong ki apostle haki benta jong ka Asia Minor kani ka kentin Philadelphia ka mut uba iet yala upara lani a lover of his brother la seng yikani kan nongba Philadelphia da usim Attalus uba day we niki sim jong kan nongba Pergamus la tay yikani kan nongba kum ka dak jong ka jing sa jing kan mau ya upara jong uba kerteng u Eumenes kan nongba Philadelphia kadika we niki nongba ka ba say so ba bat ka penmi shibun ki jat so ki babang nakani ka shnong kum ki so grip bat ki so wan ki mi bha ha Philadelphia kanong ba Philadelphia ka donru igi jing tei ki ba itenat ki ying mani jing ki blei ki ba bon jat ki don hakani kanong ba Philadelphia ki riu start ki yathu yang iru ba ka shnong Philadelphia ka ka wei na ki nong ba ka ba mat bhai ki jing pen khnyu ujumai na ka wei ka por sha ka wei pat Bat kini kijing knyuk jumai ki bawan man kapor ha Philadelphia. Kila pensniu dori kani kanong ba ha ki babon ki benta. Habang ya keren syapang ka balang Philadelphia. Om da don ya kijing tip ka babenia. Menu la seng ya kani ka balang. Bat manu bala seng ya kani ka balang. Henry ki riu start Bible ki yatho. Bat ki nget bat ki pediang ru. Ba udai u apostol Paul. Ubala penyo snow ning kong ya ka kubor jong ka jing penim ha ka nong ba Philadelphia namar upol ulet banyalap si ki babon ki balang ki badon ha ki benta jong ka Asia Minor kita ki long kindiat syapang ni kan nong ba bat ka balang ha Philadelphia nginya poi sa ka benta ka baning kong jong ka kubor bat kata ka long ka jing pen itu jong uta uba ai ya ka ni ka kubor syaka balang Philadelphia. Ngangat bengi ko abantip. Uay utaw ba ay kani ka kubor. Syaka balang ha Philadelphia. Kidan lightly ki jing pen ito. Ngin puli na kalanong ka balay kadakot ka ba nyaw. Nga kwa bangin ya puli hi haki yung kisem ko jangi kanang manombat ya kapor. Ka jing pen ito ka ba ningkong. Ang kaktin jong ublay ubakhoy. Ubakhoy. Kani ka kantin ubakhoy. Ngis ngaw to kapen itu ya ublei kum uta ubakhoy. Namar omdan niki wei pat ki banut ban kam yelede bekilong ki bakhoy. Like na ublei ubakhoy. Uji suru upen itu yelede ba ulong ubakhoy. Ni syem shibun ki benta ka ktin jong ublei. Haga gospel Marcus kalanong ka baningkong ka dekot ka ba arpusaw ka ong kumni. Ngaru ngayathu yeme u ei melong. Ubakhoy jong ublei. Kani ka jing pen itu yo Jesu ba ulong ubakhu jong ublei. U Petros ru haga jingalap jong u ha Jerusalem. Hakikam ki apostol ar puwei
upen itu siki bayok sengau ya ka kubor bau Jisu ulong uta uba kuat bat uba hok jong ublay kajing pen itu ka baar uba shisha ong kani ka khot ba ulong uba shisha lapen don kami kani ka ketien haka kitab jing pen pau kalau nong gabahan riu dekat gabah sipau gabah ya tu yangi balapen itu ya u Jisu kum uta uba kuat bat uba shisha kajing long shisha ka jong u Jisu haki jing kular jong u kajing long shisha u Jisu haki jing kren ki jong u bat kajing long shisha u Jisu haki jing le jong u da ka ba u ong ru ngalong ka lenti kajing bat kajing shisha Yohanes kat riu kat sau dekat gabahan riu kajing pen itu gabalai ubadon ushabi u David kani kadai kajing pen itu gaba compare na kiway pat kajing pen itu hakaba nginget bayi kani kada khot kadai gabalai itu lupa du Isaya hakalanong gaba arpu ar dekat gaba arpu ar gaba itu lupa syapang utau u Mesaya ubadon ya ushabi jong u David habengi ong don ya ushabi ni sengau tu bau syabi utau ya kadak jong ka ikhtiar lani ka authority kapamut bau Jisu udon ya kata ka ikhtiar lani kata ka authority ban pli lani ban khang ya ka jingken show jong ublay kabadon habneng u Jisu nomar kata upeni tu ilade kum uta ubadon ya syabi jong u David Matius lenong ka bakat kan riu dekat ka bakat kandai ka ong kumni ngabat mga ya ushabi jong kata ka hima manu ban yorung bat manu ban yorung ha kata ka hima ki donlut ha ka bor ka jonga ni sngo thu namar kata bagini ki lai teli ki jingpen itu uba khut uba shisha bat uba don yu shabi u David u day u Jesus Christ u nong pen im u jongi nginya poi siya ka benta ka baar nginya pet mata kendiat ya ke jinglong jong kani ka balang ka badon ha Philadelphia ngakwa benginya pet ya ki santeli ki jinglong ki bakerpang ki badon ha ka balang Philadelphia jingpen pau lanong ngabalai dekat ka bapra nginya puli hi ka benta nginya poi bet siya kita ki santeli ki jinglong ki bakerpang jong ka balang Philadelphia kalong ka ei ka basngau tanat panabaro ki balang kibau Yohanes ulatho datang ka balang Philadelphia kabau Jisu penrem yaka kabau Jisu don ru ban penrem yakani ka balang ha Philadelphia kadau kalong bakalong ka balang kaba pen ko ngo hagi jingtmu kiba kraw ki jong ublay obedience in the purpose of God nginya pet ki jinglong ka beningkong jong ka balang kabalang kabadon kabor u Jisu ong hakanika lenong ka dekat ka pra padon kendiat kensot kabor na baro ki nyau teli ki balang le singila ban ong badai tang ka balang Philadelphia kabadon shibon ki jingduna kalong kabarit hakabor kalong kabarit hakijing don ki jingyo kalong kabadunaru hakijing don briu leni ka statistics hendai ka basngau tenat bawat la kalong kabarit ang kaktien jong ublay kalong ka balang kabadon ya kabor mensim kalong ka balang kabashirhem banyaro ya ublay the church that is faithful to God kabalang kabashirhem ban money ya ublay wala kalong kabarit henry kadon kajing klan ha kajing long mensim kajing long kabaar kabalang kabakongo hakani kadakot ngin shem bau Jisu ong ini kintin pala riskem yakaktin jonga u Jisu hang ni u ai ke jing ro ye kini ka balang ka babat skem ye jing hikai ba am shem ladon ki no ki jing hikai ki babakala ki balala ban pen ki ye kini ka balang namar ka ne ka balang ka riskem yakaktin jong ublay ka balang ka bakongu yakaktin jong ublay kabalang ka ba skor ikak tien jong ublay kabalang ka ba sumar kendong ikak tien jong ublay bat kabalang ka ba pentrei kam shisha ikak jing hikai nakaktian ka jong ublay kabalang ka ba kongo ka jiglong ka balay kabalang ka ba pla hang ni ka khot la ong ini kintien bat pham shem la len ikak kerteng jonga
Jisu ong pam shem la len ye ka kerteng jonga ka bamut ka balang ka bayeng ban pla. Ka balang ka bayalap, ka balang ka basaki, ka balang ka bakren, bat ka balang ka bayatu. Ye ka jing kraw ka jing penem u Jisu Christ. Shibon ki balang, ki paidin no, ki kentaj no, ye ka jing hikai ka jong ketien jong ublay. Henry ka balang Philadelphia, ka yeng ban pla, ye ka jing penem u Jisu Christ. Ka jing long ka basaw. Ka balang ka pendon kam ye ki jingkang bala peli ong gani ke dekat. Hak mi ngalabu hakmat jong pa ye ka jingkang bala peli. Kamut kumnu kani ka kentien jingkang bala peli. Ni snau thu na gani ka jingkren. Baka jing tmu ka ba ublay udon hang ni kalong baka balang Philadelphia ka ka balang ka ba yadon benta haka ka mission. Haka mission ka ba crowd jong ublay ban beteng ye ka jingalap ka ketien ka jong ublay. Shibun ki benta haga jingelap jong upol uju keren bahai kini ki kam ki apostol ki tish ki koren ki tish ki kolosai upendon kam bahai kini ki kentien ki jingkang ki bapli upol ong dan shibun ki jingkang ki bapli yang bangan yalap ya ka kerteng ka jong utrai namar kata ka balang Philadelphia ka ka balang ka bom syongsuk hasion ndai ka bapeteng ban yalap ya ka jing penim ka jong utrai ka jinglong ka pesan jong ka balang kaba yaisha lenong kaba lai dekat kaba shipau naba pala riskem ye ka ketien ka jing yaisha jonga pada bangai bi jonga ngau iet ban perkat ni ka balang Philadelphia bagalong ka balang kaba yaisha haki jing sha pen sitom ben gi bajur ka to por ka persecution ka jing sha tenjo ki ding tendung na diang namon kani ka balang ka yeng ban yaisha bau blay uyalam ya kani ka balang ngi em gini gisngi ngi yo i gijing shapan sitom ben keleng ni mla ban len ni gijing sisang yo i ke ga bajia manipur lapalat arbanai kam don gijing syongsuk kadang gijing yo snam ka thma po yeng shibun ki yeng mani ki la shapan jot pen pra ki sha thang no ngi i ki dak jong gijing shapan sitom ben gijing nget kristan jong i henrengi aingu baka balang Philadelphia ka balang ka ba ai men sim yengi ba pedeng kita gijing tenjo tungin long ka balang ka ba yaisha haki por baro ini poi siya kabenta ka balay, banum kata ka por. Ka kubor siya ka balang Philadelphia. Kidon lai tili ki kubor, kiba ublay Ukren siya ka balang Philadelphia, bat kiba ublay Ukren siya nga bat siya ngiru. Ka kubor ka baningkong, ka lanong ka balay, ka dekot, ka ba kenday. Bat ngakwa ko mga ong mene, ba pinyapuli hiya kini ka dekot. Ka kubor ka baningkong. Kan sa don, ka jing pendem, ya kita kiba persya ya pa. Ko balang Philadelphia ang ublay. Palayay na scam. Palayay siya kijing siya leben. Kijing bisni, kijing kadokti, kijing siya keren ben. Kiba paladay banyay ling ba. Tutip ang ublay. Bakan sa poy kapor. Bangan pendem ya kita kinong syun jong pa. Hakmat jong pa. Kijiu ki bisni. Kijiu ki syun. Bat ki persya bahay ka balang Philadelphia hakani kapor. Henry ublay ang gibalang Philadelphia. Ken sawan ban pendem milade hakmat jongpa. Para banget kani ka donut ka jong Jesus Christ. Ka donut jong ka jing it. Ka ba kwa yang ibengin siu kaliang da ka besniu. Henry baka bainong ka ba unle kalong. Nagabenta ka balang Philadelphia ulapan kre. Ba nagabenta jong iru uday ublay uba ay hapadeng jongi. Ka kubor ka ba ar. Hanakalanong ka balay ka dakot ka ba shipo. Ngini puli hiya gini gidekot. Kajing rikendong jong kabalang Philadelphia. Hakapor jong kajing tenjo. Ublay hang ni uay kikintien jong kajing kular. Ya kabalang Philadelphia. Uang bangan sa rikendong ya pa. Hakipor jong kajing tenjo. Kinwan kisum kiba meding. Kiban tenjo ya kajing nget kristan jong pa kum kabalang. Henry ublay ay kani ka kubor jong ka jing ri kendong para bagay bi jong kani ka kubor ka sngaw tanat yangi ka kubor bangin tip bangidon yo ublay uba isen bat uba ri kendong yangi compare kumno ngilong Henry ni ublay uba ay ka jing kular ka balang Philadelphia ulang ublay uba ay ka jing kular yanga bad yangiru ki basngap kini ka kubor ka balay nagalanong ka balay ka khot ka bakhatway ya ka bala shim ya ka team jong ka Women's Week, Women's Sunday, menta usnem. Hakmi ngan wan kloy ong utray. To bat skem ye kata ka ba padon.
ba unu-unuru on shim ya ka pansnyat jong pa. Ka kubor ka balay, batskem ya kata ka bapadon. Kani ka kentian batskem, kawan na ka kentian Greek, karateo, kabamut, kajing kam kenti, kajing long try, kajing sumar bah, kajing batskem na kakti, banum sya ba manu manuru, an kini no ya ka nangi. Ublay mentau ong ya ka balang Philadelphia, to batskem ya kata ka bapadon. Kajing kali ka bami hang ni kalong, banginom sya ilam bakala na kani ka team ru kalong. Ka ay kata ka baka balang Philadelphia ka don. Ka ba ublay ukwa ya ka bakan batskem. Ki santeli, ki mau koridor bangila depan keren. Ki jinglong bakerpang jong kabalang Philadelphia ka ba ublay ong batskem ya kini ki santeli. Ka bor mensiem, ka jing kongo, ka jing pla, ka jing pendon kami ki jing kang balapli, bat ka jing yaisha. Batskem ya kini ki santeli, pendon burom ya ublay. Mentangin poi si ka benta ka basaw, bat kumning lajan poi si ka bakut jing ka kubor. Ka benta ka basaw ka long hakani ka lenong ka balay di khot ka bakat arngi yo i. Bau blay ulapan kre ka bainong. Haki ay barok ka bangingi le. Ublay ulapan kre ka bainong. Ngin say pulih ini ka lenong ka balay di khot ka bakat ar. Bangan syukudaw hang ni ki sauteli ki bainong. Ki bau blay ulapan kre ya ka balang Philadelphia. Bat yanga bat yangiru. Ka bainong ka beningkong. Ngan penlong yo u rigid. Kata ka ba ublay uang ka balang Philadelphia. Ngan penlong ya pa ka balang rigid baskem jonga. Way rigid. Hakaktin parengi ang upila. Lani upaya. Ubakit, ubakersyan, bat uba penitenat ya kijing tay baro. Ha Philadelphia kani kapor. Ki don ki pillars lani ki rigid ki ba paunam. Hajakin bat habos ki don kijing tay ki ba itenat. Habaong ngan long ya ngan penlong ya rigid ka thau ya ka jinglong yaine bat ya ka bor ka jingkhan wong ngan penlong ya pa ka balang ka baklan ka balang ka badon ni ki nong yalam ki baklan ka balang ka badon ni ki nong Krisyan ki baklan kata ka ba ublay ulakular ban ay ya ka balang Philadelphia apala da ublay un ay ya ngabat ya ngiru. Bangin long kita ki rigid ki jong u ki baklan hadu ka bakot ka jing yat nanti jong i hakani ka pertai ka bainong ka baar ngan tho halor jong u ya ka kerteng ublay jong a kata ka jing kren ka jong ublay ka balang Philadelphia ka tho ya ka jing long try ya ka jing kam kenti ka jong utray ya ka ni ka balang ngan tho ya ka kerteng jong kani ka balang haka kitab ka jingim ong ublay. Kabainong kabalay. Ngan tho halor jong u. Ya ka kerteng jong kata kan nong ba. Kani ka bainong ka ba krautam ka ba lesing inum yo sukat kani ka bainong. Ka ba ublay. Uthaw ya ka jinglong try sinong. Jong ki parabanget. Bat jong ka balang Philadelphia. Ha kata ka nong ba ka jong u. Kabalong ka Jerusalem. Ka ba temay. La I guarantee lupa ya ka balang Philadelphia. Ha katakan nong ba ka Jerusalem ka batamay. Ka bainong ka basaw. Ngan tho halor jong u. Ya ka kerteng jonga ka batamay. Ublay uong ya ka balang Philadelphia. Namar ba pa yaisya. Namar ba pa rehemensim. Namar ba pa play ka kerteng ka jonga. Namar ba pa penkongo yaladi. Uong mintangan ay pay ka kerteng ka batamay. Bat kata ka kerteng ka batamay ngilaban siyem jing penpau kat kandai kat nriyo. Ka kerteng usim kisim bat utray kitray. Kata ka di ka kerteng. Ka baublay uongan sa ay ka kerteng ka batamay ka balang Philadelphia. Bat kata ka kerteng kalong bangalong usim jong kisim bat utray jong kitray jong ka balang Philadelphia. Hakaban penkut ikani ka kubor hakani ka miet. Nginya poi siya kalanong ka balay kadakot ka bakatlay. Kani ka di ka jingkot ka jong ublay. Ya ka balang Philadelphia. Ka jingkot ka jong ublay. Ya ngabad ingi kibiyo sngow. Ya kani ka kubor. Jar ubadon ki skor to un sngow. Ya ka ay ka ba umensi muong. Ha kita ki balang. Kani ka di ka jingkot ha ka di ka miet. Leng ba kini ki dikot ka bangilay apek.
ublay ukot ika balang Philadelphia ukot yang ngabat yangi jar ki badon ki skor tungin snow ya ka ka bau mensim ublay uong hakita ki balang kabalang Philadelphia kadon sibun ka kubor ban yathu yangi bakalong kabalang ka shisha kabalang ka bayad hakabor jong ublay kabalang ka riskem mi kaktiin ublay kabalang ka batskem ya ka kakadon gi jinglong bakordor kabalang ka yaisha kabalang ka penkongo bat kamtam kabalang ka yengskem hadu ka bakot para bangit bi jonga kiba sngap ingin ka kubor hakani ka biit nakabalang Philadelphia siya kabalang ki jongi siya ka jingim kristan jongi shimet ka jingkot kalong to ngin pai siya utray da ka jing kalabamut ka batamay omday ban kalabamut sisien lano Henry man kapor ngin yay kalabamut tamay hakmat jong ublay kabaar ka jing kot kalong to ngin yang skem ngin yay ne skem hadu ka bakot ka jing yay lenti ka jongi baka jing kot ka balay kalong to ngin pen tamay ya ka jing yaday ka baklan ka jongi bat ublay ka personal relationship jongi bat ublay kanang yay klan hapdeng ki sum ki ba meding ublay kur kuyengi lembakan ka kubor siya kabalang Philadelphia nagabanta ka buram ka jong u. Amen. Ngini pendem hagi jing duay. Ngi ay ngu ime ko try na margani ka kubor. Kaba me ay hapadeng jongi hakani ka miet. Leng ba ka Good News TV. Banga na duay ko try ba iyan. Bagani ka kubor kaba me ay siya kabalang Philadelphia. Kanlong ka kubor kaba kren ya ka jingim jongi shimet. Kalong ka kubor ka bakren ya ki balang ki jongi bat kalong ka kubor ka bakren ya ka ri ba ka judgment riu ki jongi ni ay ngu ime ko try na marga balang Philadelphia ka badon hakai ki santeli ki mau kordor ki bakraw bakan ailem syangi kum ki bangait hakini ki sengi ki bamenta kurku ya barok ki mensim ki bala syak skor ka ketien ka jongme hagi jing ya kendu ki babon ka jingim hagi jing pang ka jing sitom ki jing do jing kermen ki jing tenju ki balai pujat ke bangi syem ki jing yai lenti ke jingi leng bakani ka kubor ngadwai ko try be ye ye ka bamen pen kim thamai ye ka jing long men sim ke jingi bangi nang ye ka ban shakri bat ban yai ne scam bat me hadu ka bakut ke jing yai lenti ke jingi kur kui ka por ka badang sa juga di ka miet ni IT hame ha ka kerteng uji sungi dwai amen.